Haba bud dien halor ka mat ïa kaba la mynjur hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla na ka bynta ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit hapoh ka jylla Meghalaya, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ka la takran tyngeh ïa ka sorkar kmie bad kumjuh ruh ïa ka sorkar jylla ba kim dei ban rieh tngen ha ka kyrteng ka ILP ba lada pyntreikam ïa ka kan sa shah ktah ïa ka kam jngohkai pyrthei. Ïa kane la pynpaw da u President ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People u Bah Dondy Khongsit haba ïakren bad ki lad pathai khubor da kaba bynrap ruh ba lada pyntreikam ïa ka ILP kan ym don jingktah ïa ka kam jngohkai pyrthei. Ngi na ka liang ka seng ngi kwah ban ong ba lada ka sorkar jylla ne ïa ka sorkar kmie ruh kynnoh nai rieh tngen ha kata kaba ong ba da pyntreikam ïa ka ILP kan ktah ïa ki tourist. Ngi la sngewthuh, ngi la sngewthuh ba ngi la sngewthuh bha ba da pyntreikam ïa ka ILP da lei ruh kan ym ktah ïa ka tourist industries ha kane ka jylla ka jong ngi ne kan ym ktah ïa kata ka kam jngohkai pyrthei ha kane ka jylla ka jong ngi lada ka sorkar ka ithuh kyrpang noh ïa ki tourist kiba wan shane ka jylla ka jong ngi. Ka sorkar hi ruh ka dei ban sngewthuh shai ba ka dei ban kren shai sha ka central government ba da pyntreikam ïa ka ILP da lei ruh kan ym ktah ïa kata ka kam jngohkai pyrthei ha kane ka jylla ka jong ngi.